Ha kane ka we ka khubor la ong ba kane ka we ka headmaster jong ka we ka school na North Lakhimpur district jong ka Jala Assam kala sha suspend sundan direct na UDC. Kane kalawan jia hadin ba Deputy Commissioner ka North Lakhimpur district Usumit Satawan ula pelong ya ka jinglek da ka bapun gedit syakate ka school Hakimin Ex Colony Primary School. Hadin kane ula itu ya ka jingbom tikna ka rukompoi sa school da kate ka headmaster lembat ki para nong hikai. Laong susyuru wat haba ka school kala jusdang hak por nyosteng hanrei wat hadu khandai steng ru kane ka headmaster balatip kerteng kum ka Ivarani Chetia lembat upara nong hikai udi tupan saikya kempat poi satya sa school. Kumta halor kane ka jingle jengki bat hakane ke jinglek yang khat jong DC ula itu bakine kidei ki bom tikini tikna baik man ka por ban poi school bala ongru bakane kanong hikai om tang hakane ka daw re kane kanong hikai ke dei ka bala jubnaru halor ka jinglek bam sap halor ka jingbam sngi ka badai na ka benta jong school